Na ka jing penmi hukum ka khasil Satrumas District Council syaka Himasora bat maulong serdarship bakide ban pengor habai de bat ka kam khai pateng bat ka jingwan rung kerthap ki mendir hakaba ka weina ki mat ka de ka blap tha ya ki ilaka bade ban penkala ki kerteng snong haki tien nongwei daki tien khasi hakakhat santrik no pra arjar persan ka New Trap National Youth Front South East Sora Circle kalek ban IT yak signboard haus serdar ka ilaka maulong uba es lalu ban penkan mau ba ka dei ban lech si yakite ki signboard hakite ki snong bala ai kerteng nong wei uba ban job khong wer nong aktien ka HMIF ulong ba ki snong ki badei ban lech penkala kerteng ki kenthop yakakuti yakaba hakipor mun swala jukhot mau bersiu bat ka rangga mati hakapor ba mun swaki khot ka dong deu saw ya ka jingwan jungi ban ya kendu ya usorda hakabangin IT ya ki signboard haus sorda namar pa ka jingi kendu jungi usorda hakabangin ladon ka jing mu ban wan si hi da lagi jong ki kiti nagalian kaseng ya kini ki signboard hakini ki than jong kan ki syamiti area ka ba kidon ka tukan ni telisnong ya ki balakala da tin nongwei ya ka men barim ulajer la suit la show la pen kentang ya ki da ka kerteng khasi ti kemun syu ai nuksa arteli kum kata ka bang ngalaju keren nak port ki port kum ka kuti ka ba ki mensyua ki khot mau berseu bat ya ka ranggamati ya ka ba mensyua ki jukot ka dong dosa ti halur kani ki bentang aso ban keren syai ba kum ka seng hing so ban ong ba ka jai benriu ka im ka de nak benta ba ka don ka kendeu ka siap ngaso ba kalong ka ai ka ba ngisngau sanut ngisngau lenga bisa mesti melada kini ki kerteng snong ki bahang ni ki belajar dak kerteng nongwei ki sa ha kaju ka kerteng dak tin nongwei lada nakaliang jong ka office usordar bat nakaliang jong ka district council ka bangi ladon ya ka discussion meeting ha ka praterik ubenai agos arhajar akusan bat ya kani ka notification lada pas ru hak arterik ubenai ubakandai arhajar akusan kani kala along menta kala ya lasau kliki benai de henry nakaliang jungi soda ngilawan ban kli syai mene bat nakaliang jong soda ong ba unsya show no ya kata ka meeting hau ni ubenai ubeningkong bat nakaliang jong soda unsa khot rengkat lem yangi bangilisi ya kita kisan buat namar ba ni hab bandale kata ka niam kariti ka dustur jong ka ni ka ilaka mulong namar kisai le kata ka niam kariti ka dustur syua banjer na ban syui kerteng yakin ni kisnong namar ba hang ni kat kum kamat ka bah nriu ka bala ka deu syai hang ni bakat kum ka khat administration of ilaka ak sejar kendai spa kendai buai hakabia dai ban penkala yakin ki kerteng ki badai dak tinong we syaka kerteng khasi berkendin ngisau ban ong rubai yakin ki jaka ki ba nilayat menta kat tukat ni telikisnong kaba ngisngau duka namar ba kat kum ka jingyo jingkli jungin na kita ki inchat ki balatung daka hima maulong na ka isi jong ka hima maulong ba hakiki ki jaka hang ti ki yo ki wei pat ki jai benriu ki bamde ki jai benriu khasi ki yo jaka ya kata ka ba shikiar manla ka wei pakawei ka long ying jong kini ki wei pat ki jai benriu ti hang ti man ka wei ka snong kadon ni kita ki ying ki basispa lai po benriu teli ne sispa andru po teli kamu ngiladu kum basispa andru po saukia rupusan kiar telada kum kini ki snong ki basong dak ki wei pat ki jai benriu kibun teli dak kini ki longyeng ki peladon dak kita ki spa rupusan longyeng ki spa lai kendri longyeng te katno akar katno hektar su ki jaka ki jongi ki badai hakani kathan isyamati area pentha umdan kabangi ngindu yakini ki jakate ngi kentu syai banang ni ba nakaliang ka office sodar ba un page bania yakini ki jaka namar ba hakani kan notification ru kabala ai de ka diskursil syaka office jong ka hima molong bat kumju syaka office jong usim suara jong ka majai kadi kaju hi kan notification bat kabala ka deu syai ru ka tukan notification ka badai house name arhajar ka kendai kabala kedeu hakapo ka kamat ka baar ka kedeu syai ka lan transfer ak ti ka basau lengok kalau ngoba menir midang lap ya kawe ke jaka ka bala snayeng ndak ki we pat ki jai benriu bang syutip ude ujai burma ti hanu kata kalan transfer ak kala trikam hakani ka jaka bat ngisno ban ong ba kat kum ka jingkeli jung di ngio ka jing pensyai ba omdon ki jaka jong ki we pat ki jai benriu hang ni ki dei be jong ki khasi ki bala aiwa sya ki we pat ki jai benriu habai keren bot serdar ke ilaka maulong ulapan pau ke jing song komen maka HNF
Klasim kya ya kani ka kam da ka ba ai ka cinta lang bat ka ilaka na ka benta ka jing mentoi ki pai ba. Ulapan pau baki ilaka kan sasyong ya jingelang ban penbait ya kan kam bat kermen ba haus nem ban wan ka ilaka kan sapendep ya kebenta ban si ik signboard ha gi te gisnong kalong kapor ka ba sultanan bat langba kan ka jing ai ka jong pi nas ngau kumba ka ti ka jing ai advan Christmas ya ka senong ka jongi langba kini ki signboard ki ba 4 la tho kerteng ndai ki bangin sapendap kerteng ya ki hadian bangi arai da ka dorbas hima ka jongi naga benta ban penkala kerteng ya kisong ki badon ha kini kithan ki jongi ya kata bangin ong menta ngimpala namar ba kasong ha ka dorbar mo ka banrai namar ki baro ki wan da ka barai ka dorbar bat ya kata ngin sa ndala debrai ka dorbar hima ngin sa pha sa diskonsil bat ngin sayo thai ka jing menjur naga diskonsil bala itu yaki kumnisionong tela da yo ha kerteng khasi kan long ko so tenan mo kan long ka jing penim ya ka ri ba ka jaj ben riu ka jongi mo ha bangi don hala ka jong ka sinong ka thaw ha bangi don hala ka jong ka ot ke hima ha bangi yo ya la ka jong ka kerteng ka babit ka babiang ka ba ya dei bat ka rukum khasi ngir so tenan dei ba kan don kum kata atharai ha unius nem thamai banwan ngin sala atharai ya kaban proses ya kini ki kambaro syaki bor ki pasalor mah ngila buat namar ba ki ni ki sinong baro ngila yo bantho ya ka sensos ya ki sinong mani wei pai wei sinong ngila tho sensos bat ngin nang penbha nang ni sakmat ya ki wei pat ki rukom ki bangi la yarai na kalian ka executive committee dorbar ka jongi Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya